Myntri kena joko Sorkar Pdeng ubah kmi katanat panchayati raj Kapil Moheshwar Patil hak arpo arteri unai lur ulalumi ke jingelang bat ki he joko Sorkar jela bansong bisar kam hak bayde bat ke jing Treikam ye ki Skhim MGNREGA PMAYG NRLM RGSA bat Kiwei hak jela Meghalaya. Hakani ke jingelang lai dan lang Myntri ke Sorkar jela ubari kmi katanat Community and Rural Development uba Hamlet Sondo Ling. Chief Executive Member jongka ke ADC uba Tita Starwell Khan u Principal Secretary jongka Sorkar jela u Sampat Kumar bat Kiwei ki he officer. UKM Patil ulapan pau ki jong sultanat hak bayde ba ke jing Treikam tikena ye ki Skhim watlah ke jela shimla dan setia ki gram panchayat hendrai lengba ki traditional institution ke jing isim benta jong ki patba kala pau sai kedar lengba ke jing la ban Treikam ye ke pisah hadu khatsan spak klur tengka lengba ka MGNREGA. Myntri kena ke Sorkar Pdeng lepen tipru ba on sekren bat ki he jong ka Finance Commission bantawi kilat lenti hak bede be ke jing ka bamat da ki Autonomous District Council bat ki traditional institution ban yo ka bah tengka kenang bakin la ban beteng ye ki kam ki babha ban kenti we ka roi kaman hakisnong ki badan ki than kondong. मैं बहुत एक्साइटेड था कि किस तरह से ग्राम पंचायत ने होते हुए भी कैसे काम होता है। तो ट्रेडिशनल विलेज इंस्टीट्यूट यहाँ पे जो काम कर रही है, मैंने देखा हर एक आदमी गांव में रहने वाला हर एक हाउस होल्डर वो खुद सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम, स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम इम्प्लीमेंट करने के लिए खुद अपना योगदान दे रहा है। ये बहुत अच्छी बात है। जहाँ पे ग्राम पंचायत है वहाँ पे ग्राम सभा 100% होती है नहीं होती है, इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क है। लेकिन यहाँ पे गांव में हर एक आदमी इन्वॉल्व होकर काम करता है। इसलिए नरेगा में मैंने देखा कि 36 लाख पॉपुलेशन इस स्टेट की है और 1500 करोड़ रुपया खर्चा हुआ है। और एक इनोवेटिव मैंने ऐसा देखा, नरेगा में वेजेस भी ले रहे और सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से पोल्ट्री का काम भी कर रहे। तो ये मुझे देख के सुन के बहुत खुशी हुई कि पंजाब का एक हाउस का इनकम 27,000 है और मेघालय का 29,000 है। Tengah syukur ban pensyai fi hang ni kalong ba kaladon mat ka jing persang ban persutu bakla ba hang ni pok Meghalaya ngim don ya kini ki panchayati raj te le sing ila bandu iki Skhim namar bam don ka panchayati raj kata le se ka di ka basdang ban ya lambakla te na kalyang ka chunga wan ni ban pensyai ngong ba ka Meghalaya hi kum bakalong kala de accept na pok ka panchayati raj namar ba ngingi don ya ka 6 schedule ka ba ki ADC mo kidi ki autonomous body ki bahap apa ka 6 schedule tena ta daw hang ni po state ke jungi ngim don kam ya ki panchayati raj kani ka system ka balong traditional ka balong ba don kini ki CM ngi don ki village ki don ki ai kan ne ba kan sa kum ni tena ta daw ngawan hang ni ban pansyai honi minister budi ban sutu ba state Meghalaya ngim kam don ka system kaban ya day tik bat ka panchayati raj ringi don da ka wi pat ka system ka balong ka ba khambha shu ka ba khampalat shu ka bor ban ya ka panchayati raj ngai mentan khandiat nakalyang jong ka state government ki panchayat ki scheme ki bede bat ka jing Treikam jong ka CNRD department te kata ngam don ni ban comments namar ka tu ka scheme ka ba ka state government ka Treikam ten reu keliru ya ka jing ade bat ka jing Treikam jong ki scheme ki bede ba ka district council ten nakalyang jong ang la panchayat ba ngingi de ki MDC ki de ki elected bodies ki ba lajit du pat ba bat ngi panan kami ki scheme ru na ka banta ka jing don kam jong pat ba ai ka bangi ai se ki shnong ki thau langba ki babun ni ki scheme ki Treikam ru langba ki dorbo shnong langba ki recommendation jong ki dorbo shnong la ni ki seng la ni ki school ba kum ta ter
te kata hi kalong ba uru kwa bantip hakan ka scheme hakan ka sistem la pan Treikam ki scheme te ngi pensyai kata but haka juga por ngi kwa banang panbah syu ka sistem uru ai idea hi uang badan ki sistem banang panbah syu bakan numdan kalikit ngi kwa kata but nakaliang ka ngiru ngi trilang ba state government namar ba ya ka UC hi ka ban Treikam ka ban summit ka state government te kita hi kilong kijing pensyai nakaliang ka uang panban ba ngas ngau tenat yang ni ka sistem ka badan hang ni baka don ka district council wong kajing sya ka Kiwei ki jaka kila ade ben buat penban yang ni ka sistem jungi ka bangidon ban ya ka pancatira kata ka comments ka bau ayu minister meneh hang meeting